Mentakasi kakaknya utret jeliau arja arpusan kami galia age control society kalayo bansyong jeng lang bat kementri ketenan ka coach kia ka doktor amperin lengdo habayo banyak keren bat ka doktor amperin lengdo kalaya thu ba kane ka jeng lang balalong mentakasi haskret triat kadai ka jeng lang baar bayo banyak syong jeng lang bat kino ilam jong kami galia age control society ka doktor amperin lengdo kalaya thu ba ka jelame kalaya menta ka don hapedeng ka jengkiu kinong pang HIV bat kalaong ba kacela mi kalaya menta kalong bahenreu ha kacing don kinong pang HIV hakari India. Ti menem stem niyo kalat bangin ya kmi bat pen ya kanika jingja ka bang yui saudong jongi ha kajela ka jongi ba kajela meghalia menta kan hap ban penkre ye ki programs bat ya kilin piyat nang ni syakman ban sedang ban keren syapang kajingpang HIV AIDS ti kumbakalong habang ipet ya kita ki research kiba ja saudong jungi kawan kajinglum jong kajing tip ba ha kajala ka jungi ni hap ban sedang ban don ki programs kiba long targeted kiba long focused ban discuss ya kane ka problem jongka HIV AIDS kam tam lay ha ka jaka sor numla ban mudur ba kita kiba don ya kane ka jingpang HIV AIDS kila keu hadu kata-kata but haba pi yo iba kini ki numbers ki sedang ban double ban triple ti kum ka sarkar ni hab ban sedang ban don ka targeted approach ban keren syapang kumno ban address ya kani ka jingkiu jong kita ki numbers jong ka HIV AIDS pilaban ong ki daw bon sin hi kidai ka jingdon jong ka HIV AIDS nakadaw jong ka jingpendon kamlang yaki needles ande kata ka baong ki inject I drunk ti haba phi pendon kamlang yakini ki inject shim yakini ki jingpuan drugs bat ba phi pendon kam do jo needle bat ki wepan ka jing ka chance ba pinyo HIV AIDS kalong very very high kabaar kita ki commercial sex workers lani ki breu ki ba imja nakakayimen ti kita ru tengkhat kiyo ya kane ka HIV AIDS bat bonsin namar bam test ya lati kane kala bonwan lam ka jingma ka bakraw ya ka yeng ka sem ya gi bahayeng gi basem ya ka dong ka snat ka bakishong bat ka sarkar tang nalade kanumla bakan telkam ne ya kanu ka program kram ka jing yatre rengkat bat kidong kishnong ki nong yalam niam bat kumta terter ti namar bang niyo i bakani kala kham kenrei hakini kisnem ni hab ban pet ba ka sarkar kanum yo thia ban ngidei bet ban target ya kini kijat jingma ki ba up ha ka imlang ka salang kumba khandai pa prapu artli ki kies ki batmai haki kandit snem manusnem kane kadai very alarming but ngimla show ngi happen adopt ki practices ki balong aggressive ngi happen pen ba ngile ai knang ba klem da penrem ne klem da
nyom ya kita ki bedon yang ngi jingpang rei ngipet ru ba ka safety haka imlang ka salang kanung syakta pinum la ban mudur tang na pedeng jong kita ki baladep test positive ru hado khatsan khat new percent lagi ki no ya kata ka jing syak sumar balai ki ngi kum ka state ngi di ban wajib hato don em ki jing tlot jong ngi kum ka sarkar ha ki programs paper ki bangi don kam kerki menta ban petyak ladanga ngade unong pang ubatip syai bangadon HIV AIDS balai nga no ya kajing syak sumar ki gi jing hangta ti ya kaneru ngin kmi bat ngin pet daka bangaya syonglang bat kita ki targeted intervention groups lani kita ki NGOs bat ki doktor bat ki nong yelam niam ki bayarap yang menta ha ka sarkar ban pet ba kajing sapriang jong kani ka jo uni uknyang jingpang HIV AIDS unum penma lani wanlam jingma ha ka imlang salang kani gede ka meeting ka baar ka bangala syong bat ki officers baro kam day tang ka health department ka bapet ikani ka kadon ka social welfare kadon ka office jong ki DC ki paper ki don ki targeted groups hapo kitnat rekam jong ka office sarkar paper meneng ye yo ban ye syonglang bat ngan saya kenduk biang ye ki officers hakan lai terik bat ngala atha aki ba ke ke bangile hakini ki kat khandai snem nadu ba ka sarkar kami kalayo ya kani ke jingma ka ba am but ki new practice ki bangin wanra ka kam ka ba kam ba ka bangila manle ni dei ban ped ba ni sedang ban ye kran ye kani ka problem ka baar ka long ped ba kilat sumar andon nakamta kita ki bala syangan bat kabalai pat kalong ban yada ya ki weipat bakin yo ban kem yakum kani kaknyang jingpang kaba ladam pikir ngin sapoi hakajing kabakra ngam dakwa than ban shu flash ya ki numbers namar tengkhat haba pi flash ka number kandai ka story kaba em tang shisngi rai shita yau ki brihu kin kren mayo snow kata ka AIDS kada na to kata ha east ha west ha north ha south Meghalaya ngam kwa ban target tang ya kata kita ki numbers ki ban ayengi ka motivation ban try nrengan ya tho ya phi ka prevalence ka long very high all India ngi at number 6 kidon ki wegi states lammingi ki basakmat jongi mentangi hap bandit kni bandit pet ka kiale na ka health department hakin ki benai ki baladem nilapon kre iki officers jongi na ka health department bakin let syakum kari Thailand hakaba ki redress but ki address ya kani ka problem jong ka HIV AIDS ki good practices ki ba ka Thailand kalale bangi ngila banle ya kataru ngila ya kmi bat ngila ya pet but menta kala day ka stage ha ka bangin prepare ya ka campaign ka balong targeted organized and target based but nga kermen ba by the third hadir mga syong biang bat ki officers kandon ka integration jong ki departments baro ngin hapan kmi pan pet ba ki health providers ki societal benefit providers ki badon ha ka department of health department of social welfare ki volunteers jungi ki batray saudong ha ki yeng shong jong ki breu ki village health community members ka jazz member parok ngidi banya target ya kani but ni day ban pet bakini ki numbers ki long contain number 1
ki baladei lupa ki victims, they will have easy access to treatment. Ki drug siyo ki bangim don, balay kim don haka stock, lada ki don, ki ay kita, kino ki noodle officers menta ki bangin bha ya kani kakam, ki medical officers, ki CHCs, ki PHCs, ki they ban long watchful. At the same time, ngim day ban sha ya ka oppression, ngim day ban sha ya ka victimization, but ngim day ban sha ya kipat ba bakin sngutho bakala. Ka HIV AIDS la don ki dawai, but la ban ay man siyem ya ki bapang. Mday ba pilayo HIV AIDS la kon air. Ka start science menta kala ayengi ya kita ki dawai ki bala ban fight ya kani ka virus, but ngidi ban pej bakum ka sarkar ngi pendep ya ka obligation sya ka community. So obviously haba pidon HIV AIDS pi kum kal commercial sex workers pi admit no probability ba katu ka jingpang kala panrung haka snam jong ikon jong fingi hapan don ka proper management of pregnancy, ka don ka protocol banyada ye ikon lada phika ye iklong ibab imbat ka HIV AIDS ki ay ki jingerap ye ita kumno ban pek bakinum yo ya ka stigma na ki syakran ben ne ban ben ha ka dong ka syakasa ka jong ki kini barakhat ki don direct link te sakaway de kalong ba lada pim pikir bat pim tip ke ay ka baja ha ka talong yeng jong pi ni ha ka community jong pi tengkat pila ban num sngutho ya ka danger ka ba phibu ya ki weipan ki batray ha hospital ki nurse ki doctor so she seen ba pila day bala dep test habdon ka jing pikir ka jing monitor bat ka jing pet lada phim pikir bat phim declare teng namar ba piklem test ti pindarung ha kanu ko hospital nakadaw jong kanu ka jingpang ne jingdon kam itu ki badan hospital ru automatically kalaban multiply kalaban triplify numbers takadaw ngidon kam banya keren syapang uni upnyang jingpang ban isolate ne ban ben ya ki papang reban pen bangi contain ya kani ban ni reduce ya kini ki numbers in the next 5 years.